Lada dan pedeng jong pi hagan ga por ki ba pet ya ga ni ga video pila hap no ga jinget ga jong pi nau try nga kwa ban kentui pi we pe we dong yin pen bet no ya ga jing im ga jong ab jong pi lada ngila hap no ya ga ta ga jing dei ga jong ab jong pi ba utrai ngis ngo ba kam dan sho ngong pi ka don kam yang ai pi man pen bet biang ba utrai sa chi sen teng teng ha ga jing im ga jong ab jong pi ha ba ngile ga pop ga jing im ga jong jong pi ngis ngo ba ta ga jing dei ga jong ab jong pi ba utrai ngis ngo ba ka lat kut no ngila du no ya ga ta ga jing dei ga jong jo pi lada pi sngo ba pilat kut no ek ta jinga dei ga pi bro try ba lada pi sngo ba ta jinga ga pi kala train no try nga kwa ban ong pi we pe we ni ga por continue biang ga sa chi sen penya dei biang ga sa chi sen connect biang ga sa chi sen ba try na mar klem try nga ong pi ga jing im ga jo pi ka long ka shu yap dei na mar kata ba ga khten ga jong blai ru ka pen kan mau lada pi pulen ni gi proverb kala nong ba ar psau khat khat reu ka ong kum ne na ba nyau sen u hap u ba hok teun yang pat henre yau baman la pen kelon da ga jing jinjar ong ga khten ga jong blai nyau sen u hap u ba hok teun yang pat ong ga khten ga jong blai lada pidang dan ha kata ga jaka ka ba pipis ngau rem ya la de ba pi kum le ga pa pis ngau ba kata ga jing dei ga jong pi bro trai ga lang tran lada pis ngau ba kata ga jing dei ga jong pi bro trai kam dan sho ngong ye pi lada pidang dei shi shai ga nong bot ga jong trai ai ba kata ga jing dei ga jong pi kan sedang biang nadu mentah sngi na mar ga khten ga jong blai gong nyau sen u hap u ba hok teun yang pat lada pi dei ga ba hok ho trai ngong pi don kam ban yang pat na kata linti don kam ban continue pat sa chi sen na kata linti ka ba pi pila hap no na mar ka khten ga jong blai kam kwa e pi ba pi pin chu hap no kum to kam kwa e pi ba pi pin don sa ha kata linti ka ba bomman syukor pi pi sngo ba kata ka jaka ka ba pi pi don dan ba yarap e pi sngo ba kata ka pop ka ba pi le dan ba map e pi nga kwa ban ong pi try la ban map e ki pop ki pi ha ba ngile e kono ka pop e am ka ju pen rem ya ga jing em ga jang ap pi de na mar kata teng teng ngim sngo don ga tu ka connection ba try ga jing em ga jang ap pi ngim sngo don ya ka tu ka jing ya dei ka ba jan ba try na mar ngile ka pop te ka ba try rum sha ngi ban le ngile ka pop te ka ba try khang ngi ban le de na mar ga ta ke ngi du ya ga connection ga jang ap jong pi ba blai de na mar ga ta la pi sngo ba pi la du no ya ka ta ka jing ngai ka jong pi no try la pi sngo ba ka ta ka jing ngai ka jong pi ka la try ba no try nga kwa ban ong pi ba ka ne ga de ga por ka pin renew biang ba ka ne ga de ga por ka pin connect biang ba ka ne ga de ga por ka pi pin ya dei biang ba try na mar la pi pla ho try ya ki pop ki jong pi la pi pen map ho try u kloi ban map ya ki pop ki jong a bi jong pi de na mar kata ka khtin ga jong blai ro ka pen kan mau yang i na ga sti ga ban kong jong yo ne skal no ga ban kong ga khot ga ba khandai ka om kum ni la dang i pla ya ki pop jong i u long u ba yai ne bat u ba hok ban map no ya kita ki pop jong i bat ban pen khot yang i na ka bom hok baro ongga khten ge jong blai la dang i plai ge ti pap ge jong i ongga khten ge jong blai u trai u long u ba kloi ban mam no ge ti pap ge jong i ban ban pen khot no ge ti pap ge jong i na ga jing bom hok baro ongga khten ge jong blai ha to pisngo ba ge ti pap ge ba pi pi la le ge pen du ya ga connection ge jong pi ba trai atau bisngo ge ti pap ge pi pi la le bisngo ba u trai unam la shu ban map ge ti pap ge jong pi la da ge de ge pap ge ba kum no ge ba pi pi la le pai shau trai u long ba kloi ban sat khot ge ti pap ge jong pi ya kita ki jing bam hok ki jong ab ki jong pi ban penya suk pat yang i sa ji sen ba ku pa jo de na mar kata phai shau trai la da pi sngo ba kata ka jing shakri ki jong pi kala du no no trai la da pi sngo ba kata ka jing shakri ki jong pi kala hap no no trai pen thamai biang ya ka sa ji sen hau trai na maru trai dang ap yang ai pi bangin pen thamai ya ka jing im ki jong ab la da pi sngo ba kata ka jing dei ki jong pi sngo ba kala du no no trai ka don kam ya pi ba ka ni ka si ba pi continue biang sa ji sen ya kata ka jing dei ki jong pi ba trai na maru try num kwa pi pin don sa ha ka pop na maru try num kwa pi pin don sa ha tu ga jaka ka ba pi la hap no ka ba pi sngo ba ka jing shakri ga jong pi ka num don shoot na try num kwa pi ba pi pin don hakum ka ta ka situation ha ka jing im ga jong pi de na mar ka ta ka nyu try wan dal de asla jong ga berthai ban map na ta ki pop ga jong ab jong pi de na mar ka ta ka ni ka khten ga jong blai ka pen kan mau lada ngi plai ki pop jong ni ulong u ba yai ne bat u ba hok ban map no ya kita ki pop jong ni bat ban pen khot yang ni na ka bom hok baro ban pen khot yang i na kata ka bom hok baro de na mar lada pila du jingkerman ban shakri yo try kan ne gede jingkerman sa chi sen pat ba pin shakri yo try sa chi sen daga jing shit ram na mar ka khten ge jong blai gong nyau sen no hap ba hok te niang pat henre yo bom man la pen kelon da ka jing jinjar ong ka khten ge jong blai de na mar kata ka jing im ge jong ab japi kan no sen pila kelon no try kan no sen pila hap no try kan no sen pila sakama no try
ngakwa ban ong ipi bagan negeri gapor kaba pin wan pai pat sajisen bagan negeri gapor kaba pin pai pat shautrai sajisen lada pisngo pi pila jatno lada pisngo pila sakamano nakata lenti jong trai ke jing im jong pi ke negeri gapor pi be shautrai ya ke jing im jong pi mar ga khtin ke jong blai ong nyosen no habu bahok te niang pat ai baga jing im ke jang pi kan niang pat sajisen ai baga jing im ke jang pi kan tei pat sajisen ke kata jing dei ke jang pi baru trai wan sa haju hakata lenti ke pi hap hendai continue ya ka bat yai pen thamai ka hau trai na maru trai long taw kloi ban map ik de jing baman ke janga bu jong pi ngai skam pi osgo ni ka khtin ke jong blai to blai dang ker khui pi we blai dang yo ka buram amen